Ka Awaken India Movement Mekalaya State Unit hapok jingilam uba banshai mar benyang ubalang ucerman henen kasngi khat khandai tarik uyayang arhajar arpoar kalaya bani kondo yo principal jongka jaka police Sinod College uba RM lengdo kabadan hapok jayaw shilang halor jing ucor balaya pediang niki kena police jongka teka college haki niki sngi kajinglaj banyak kondo ka AIM persya yo principal jongka teka college kalong halor kajing ucor na pedangki kena pule syapok kenhun AIM kabalas ngosen hak bayadai bakajing sya penbor ki kena pule hapok kinang penya jong tega college dak ba pha ju bor ki kena baki dai bendange ki mas jong khlam covid khat khandai badai ban aitika covid habaki wan syapok college lam kumta kinam ya rung syapok college ki kena pule kila pharu kajing ucor halor kajing sya khot hadu vice principal nakabanta baki khlam dangi ka mas bat kila syak ni na ru shi sendan ki ID pule jongki namar bakim tre bendangi ka mas wat hadian bakila syak penbor ka AIM kala yaban pha ya ka dorkhas syo principal hakani kasngi hak bayadai bakjing sya penbor ki kena pule dak ba penpor syai ba kajing dang mas le tes ne wat hadu kajing IT ka covid khat khandai ka dai ban lang dak kajing lait lut kat kum kaman la de shimen khlam dadon kanu kanu kajing penbor ka AIM kala kadau syai kumcu wat hadu ki kendon ki bana kaliang jangka sarkar kemi jangkari India kala batai hak bayadai berki benta kum badai ban penyan halo kajing pentrai kam ya kajing yada halor khlam covid khat khandai ka AIM lang ba kajing tho kalapan paru halor kajing kran umentri ubaba di Ministry of Health and Family Welfare jangka sarkar kemi umansuk el mandawiya hak ba uloang ba kajing aitika covid yaki khna ki bakhat arsenam hadu khan nyau snam kanom dai ban chia shu hakanu kanu kapor khlam da ya ban kedau langba ki expert scientist ki ban penshisha but en om dai ru bandon kanu kanu kajing thagar ke halor kate ga banta ka AIM lang ba ka dorkhas kalapan pau syakinang penya jong ka Sinod College badai ban penbet renti katkum ki kendon halor ka pule puthi khlam da pen bakla niwat ban wan ra kalanti banyalam da ba pen bor halor ka jing pang khlam kumban chunyau no kum kimrat man chule examine da ba persyang hadu ban bo i ka jing im ki khna pule halor ka jing ma ka ba ap ching teng makrau hakala waila syai hadian habun ka AIM lang ba ka dorkhas kalapan paru syakate ka college lang ba principal baga jing ya lat ban play part sa sisian ki jaka pule hadin ka lockdown kam dai ban sya elam bakla bat ru bandai man pandan kam kat kum ka jing lai lut jang ka pule puthi kum badai ban long na do ka basdang klam dadon kam benteng mas sakti man ka banta bat ru bom dai ban buat ki we par ki kendon banta hak ban penya halor ka khlam covid khat khandai ka AIM kalapan pau balada kum katai ka banta kan wancia hapok ki jaka pule ki badan haga jella dagaba kindang ye pendon kam man lagapor kala bandang wan ra ki jingting smit ka bajur ki khna pule ki babun ne wat hado bakin ha ban eno shi sendon ya ka pule ka puthi ka jongki khlam dadon kam shu lada pen pa bu kaching persyang jongki jaka pule ban buat ikate kanong rim jong khlam covid khat khandai kala ban long tang namar kaching persyang man kene jubor man penya jubor ne wat ban persyang ban kamai spa khlam dan nya korshu ikahang bat kanong rim ki khna pule ka AIM ka sngaru ban ang balada kumne kanya jia man lagapor kala ban pharia halor kaching dai parakhna pule ne wat ban wan ra ru kaching ya pa japra dagba persyang ban sensyal don bor hapok jaka pule bar kisnong ba pher ka AIM kala yo ban kedau sya kat kum kaching tha balami lang bagi start wat bania jangka International Journal of Environmental Research and Public Health kabalapan pau syai dak boang baga jingdang ki ma sapok ka met jangki briu kamlang ka basngan dak ba ka wan ra i ka jing chabo halor ka jing ring man sem ka wan ra i ka jing king khle ka kenteu ka blood pressure end up ka pen telot i ka jing tet klong snam pen telot jing mut jing perkhan pendaj ya ka met pen telot met bat ki we ki jing pang ki bala ban dang wan ra shibun hapok ka met briu ka AIM klaya ruban penpau halor ka jing bata jong ka Indian Council of Medical Research ka bran hapo New Delhi halor ka jing dan kam ki RT-PCR test RAT test bat ki we ki banta jong covid
hapok kamet jeng kibriu kadai ben long tang ya kibriu ki badan ka jingpang omdai gitu ki bom dan jingpang ai ruem ka ICMR kala kadawru bakinang pang lada ki kwa ben pendap ikatas newat ban ayo utika covid kat khandai kadai ben long kat kum kamon na lo jeng ki bahing asam ki bapha ban sumar ka AIM kala habru ban penpau kat kum ki kot lang kadop jeng ka Ministry of Health and Family Welfare bala batai halor ka covid kat khandai kabla kadaw syai ba barok kum ki pat ban riu amdai man pandon kam bandeng mas hanrai dai bandeng ya ka mas tang lada kito ki badan cingpang cerha bayong kle lane jingya pher ha ba penhiar man sim langba ka jingpha jingda covid khat khandai tangye kito ki basngau tharai bakla ne ki badan cingpang kito ki batrai hapo ki chaka sumanong pang ki dai bandeng mas lada don cingpang hapo ka mat lajang nisngau artatin ka AIM kala kentu ki nang penyat ke Sinod College lambat ki wai ru ki chaka puli ki badan hapok ka chela bagi deben penyat ben ya ki chaka hikai katkum ka educational rights of the citizens kabala kdaw syai katkum ka riti sensyar ka ri India lengba ka Constitution Amendment Act ar jang ka artikel a na ka banta ban ai ka ching puli laj luan bat ka ching hikai renti jongki khana kat kum bala kadaw lang baka fundamental rights ka AIM kala ya ban pau syai kat kum ka constitutional rights jong ka riti sensyar pat ba jong ka ri India ha ba ya dai bar ki pat ba nang syong snong jong ka chala mi kala ya kumcu jong ka ri India barok ka wai baki dai ban im laj luj halor ka hak bar ka ching shisha klam da sya ya lam bakla da kum wai pan bat bakum ki nang susnang ki ba im ha kari sensyal lade kum ki pat ba da kaching laj luñ omdai bendo jing kermen tang na mar ba sya sensyal dan bor halagi jong ki nang mikmat lang baki political parties ba pher ki badan bon hapok kari India newat halaga jong ka chela kaban penlang brau shi sendan ya laga jong kari ba jaj ben riu lang baki parado parasnam Publish bon nakaliang jongi ka kunhun awaken in the movement mga kum chairman jong ka Meghalaya State Unit hang ni don lang ro kum ki team members jong ka awaken the movement Meghalaya State hakaba hilap bang isyam ya ke iki bol khoy ya ka bang ilayo ya ka jing ujor na ki kena puli ki ba puli hapo kanika Sinod College kabadon hang ni hapo Shillong ya ka bang ila juyo snow nakapor sa kapor nakaliang jong ki nong hikai ki ba hikai po ka schools na kumju ro ya ki authorities ki ba penya ya ka Sinod College mo no laju penbor ki kena bandeng ya kamas TKK borok khoj ka ba ngila jusyam nakapor sa kapor na do kisnam ki ba lej no ya ka ba nakaliang jong ka awaken the movement ka de ban kren shai ya ka ni ka benta da ka ba ngilayu isai ya ka jing kedaw nakaliang jong ka Supreme Court Badan Buram kumjuro ka Meghalaya High Court Badan Buram ha ka bedi ba kani ka COVID-19 ba kalong ka AKA ka ba lailoi om da ka ba penbor da manu ladang ipai na do ki education department hadu ki schools education lani lakalong hadu ki health services kom ki hospital bat ki wei ya ka ba ngina da bi ipat ba hauni usnem bamentaru nakaliang jong kajing penyat hakabari bakani ka COVID-19 vaccination lani kajing ayu ni utika jong ni ka klam COVID khat khandai kalong da ka ba nakaliang jong ka sarkar jela ni kumju ro ka sarkar India he bro ka wei kila penduna no ya ke ai ka ba kat kum ki protocols ki barim ki ba lek no kila long no da ka jingwan bandan shop ya ka jing em jong ni ki breu ki ba em hani slapar thei hadu kinik sni ki ba manta TKK ka ba nakaliang jong ka awaken the movement hakani ka sngi ka ba menta ka ba ka sngi ka ba ngiwan ba ni kendu ya i principal jong kani ka Sinod College ngila pha ro ya kani ka letter of liability for schools principals administrators and other authorities which forcing children to take experimental corona vaccines and thereby putting their life in danger tikani ka di ka AKA ka ba nakaliang jong ka awaken the movement om chu tang hapo ka jela Meghalaya nri habaro ki jela jong ka ri India ya ka ban nakaliang jong ka awaken the movement kalapha ya kani ka jingtho da ka ban wanra ya ka jing senjor no lani da ka wanra no ya ka jing lai loi mbong no
ban numpen bor so ya ki kena lada dei ba ki kena pulih kamtam kum bong no lada dei ban chim ya kanika tika lani ban le ya ka test lani ban deng ya ka mas ro kumju onom dei ban pun bor dalai ro am namar kalong ke ai ke ba wanra ya ka jing em jongi ki breo ha ka jingma ka bakra di kumju na kalyang jong ka awaken the movement kalawan ro ya kani ka jingtho ha ka bri ba kani ka reopening of schools and college in physical mode without requiring mandatory masking, sanitizing and other COVID-19 protocols. Hang ni ru ngila kadau hiru ba ka jingwan ra ya kani ka benta ban dengi ka mas lane ban le ya ki sanitizer ban pet khoi ti klem kono ka benta lani wat ban wan ra kita ki COVID-19 protocols kalong ke ai ka ba nginum la ban pediang namar balai kat kum ka International Journal of Environmental Research and Public Health. Kalau ban Crenshaw kabari kawai na pedeng ki scientific journal. Kalau ban Crenshaw is a mask that cover the mouth and nose free from undesirable side effects in every use of free and potential hazards. Kani ka International Journal of Environmental Research and Public Health ro kada ban kadeu shai ba ka jingdang ini ka mask ka increase in breathing of dead space volume. Ngalo kata syuru ka increase in breathing resistance, ka increase in blood carbon dioxide, decrease in blood oxygen saturation, increase in heart rate, increase in blood pressure, decrease in cardiopulmonary capacity, increase in respiratory rate, shortness of breath and difficulty breathing, headache, dizziness, feeling hot and clammy, nangta decrease ability to concentrate, decrease ability to think, drowsiness, decrease in empathy perception, impair skin barrier function with itching, nangta ends, skin lesion and irritation, overall perceived fatigue and exhaustion. Kani kawai ke ai brokhoi kalalong ba nakalyang jong ka International Journal of Environmental Research and Public Health ro ka dep kadeu shai ba ka jing deng ya ka mas ka dang penkiu shu ya ka jing bun jong ka carbon dioxide ha ka met jongi kibriu nangta ka penduna pat ya ka jing ring ha ka bri bat ka oxygen na ka beta ka air ka bakhoi ha ka jaka bakan yo ban rung ha ka met jongi kibriu kadang penduna shu namar balai kani ke ai brokhoi kam dei ba batai na kalyang jong ka awaken India movement handai ka batai lingba kani ka scientific group lani ka scientific journal jong kani ka International Journal of Environmental Research and Public Health te anda haba pinyo i kat kum ki jingtho ki bala penpau lomba kani ka scientific journal ada ban kreu sha shibun ba ki ai berkhoi te habang yo ban kran menta ka sngi ba di principal jong ka Synod College nakaliang jong iru ila pediang hi ya ki ai ka ba nakaliang jong ka awaken India movement kawan ban ya kendu ba ka ai ka jengi kendu jong iru kalong ba ni kwa ba ki kena pulih ki ba pulih hapo kani college kinum dei ban sha tenju bor hakano kono ro ka benta la dei ban deng ka mas la dei ban deng ban ai ka vaccine la ni wat ban ong no bakin boat iki protocols jong ka sarkar na mabalai ni sungthu shai gum ki breu ki ba em hi hapo ka re sanchar light loi ka balong ka re India la deng i pai na do ka articles ka ba khat ar ka ba khat sau ka ba khat pra ter hadu ka article ka balai pusan hiro ni em halor ka fundamental right kata kamut ka hok ba kentang jong ka long breu man breu ka bang em hakani ka slaperthei khamtam hangni hapo re India hi brokawai namar kini ki de ki hok ki ba omla ban penkela newat ban pendam no eki damano menuru em namar ki de ki hok ya ka bahaswa bangin yo ya ka jing lai noi lengba ka jing senchar jong ki pareng hadol hakpor bangdon kata ka British rules ha kita ki spas nam ki balik no haswa bangin yo kata kamut nakaliang jong ka sarkar India lembak ta ki longchwa ki jongi kila frame ya ka fundamental rights jong ka Indian constitution bangin im light noi kat kum ka hok ka bakentang ka bangin ban yo om damano menoro bala ban penbor klem kata ka jing mon dalade halor ka hok bak jing sha ka bangin im te kata ka di ka ai berkhoi ka ban nakaliang jong ka awaken India movement ka yo ban klem menta bar kum jo hiro ya ka ai ka bangin layo skau nakaliang jong i principal jong ka Synod College ru ila priang namar ba nang ni syakmat anom dei ban ong ban wan ra gi kena ha ka jing sting ka jing smith anom dei ban ong gi kena bakin wan ra ha kata ka jing salia ban ong nak wat ban lik ban puler teng teng namar ngil ala bagi don gi kena na gi kat tu kat ni ki college ki beton hi hapo ka jela meghalaya ni kumju wat hapo ka re India hi baro kawai kila ha ban drop no na ka jing puler kila ha ban ino no ya ka jing puler namar blai baki ting ban ai vaccine do kiting ban deng ka masuk kiting wat ban le kinu gino ki test ro kiting ki salia
Wat ha bakat do kim banse kin haban ino e jing pule. Handai ke ke ban ka awaken dia movement ka haban ong ngidi ban sngotu shai ba ka jing pule. Ka pule ka puti ka long ka wei na ki benta ki ba kong sang tam ha ka jing em jongi ha ka ni ka slaporte ka bangi ementa na mal klem ka jing pule. Klem ka jing nang ka jing tip ka bangi don long leno e bangin kamel di bangi long ki breu ka ba em ha ka risin cha lai loi ne wat ban ong ro bangi em ko kita ki breu banang ba start long leno e na ma blai klem ka jing pule kata ka bom la ban long de ke bro khoi ka bangi kran ne ka por om shu tang ya ka sinot college hi ka balong ka wei na ki college ka bala he ang ni po shlong ka bala pau ni po meghalaya handai baro ki college ki bodon hai ha po ka jala meghalaya ki de ban kan mau shai ki de ban kan mau shai da ka baburom ya ke ban nak liang jong ka meghalaya high court badan burom ro ka da ban kran ni ki benta ba force covid vaccination violate fundamental rights kata ka long ba ka meghalaya high court ka da ban declare shai ba ki ke baro khoi la dang gi persang ban penbor ki pai ba da ka ba shim yo tika khamtang ni kiran be ka bari bagan ketika ada persang ban pembor gi pai ba bagin chim ketika bagin dengi ka mas la ni wat ban le gi tes kata ka mut ka long kan ka jing le be an da ka ba persang ban pen khen no ban pendam no ya ka hok ba kentang kata ka di ka fundamental right jong ka Indian constitution de ni ka por na sumun ong shu na kaliang jonga kum chairman jong ka awaken India movement ngila yo ru ban penpau halal kan ni ka jing penpau na kaliang jong ka Ministry of Health and Family Welfare Government of India ha ka beri ka benta ya ka ban kaliang jong ka ministry kala de ban declare when to wear a mask kamut lano pa ngin ha banteng ka mask ka bang ka ni kaliang jong ka ministry ka de ban kren everyone need not to wear a mask only wear a mask if you have symptoms cough fever or difficulty in breathing kata kamut na kaliang jong ka ni ka Ministry of Health and Family Welfare jong ka Government of India kada bat ong ba mano bala bandeng ki mas ni gibri ber khoi nginum la bandeng ki mas la no tang gitu gi badan ki jingpang jerho ani ki jingpang bayong kli dan ni kinu ki jingpang ki badan jik e ha ka di ba ki jingring mensem ha ka met ka phat ka jongi kum ki breu ya kata mut ni la bandeng ki mas namar bale kata kamut ladangi persang bandeng ki mas ha ka beri bukan ka COVID-19 ka Ministry of Health and Family Welfare kada ong lupa suspect like a confirmed patient kata kamut ni la suspect nak bagi di breu badan jingpang kadang ideng ka mas kata kamut ka Ministry of Health and Family Welfare kada ban declare kada ban declare kata wot nak liang jungi kibriu ru ngada ban declare ba kata kamut lada yo i ba kibriu ki deng ka mas kata kamut ngi haban ong bagi ti dan jingpang te kamut kala pensalia no ingi bangin tur no hajan dena ta kadau ba kibriu ki ba shat ki ba klan kibriu ki ba kot ki ba khya kinum dei ban persang ban ak elade kum kita kibriu ki ba yopang namala ki sotu ba ku gidei kibriu ki ba yopang ki di ban peni da ka badeng da ki mas kum ba ka Ministry of Health and Family Welfare Government of India kale ban declare ha ka di ban deng ki ka mas te kum ju halo ka ni ka benta ya ka ba na kaliang jong ka National Immunization Support Alliance ru kale ban declare vaccination is voluntary not compulsory ya kini ka bala de ban declare kalong ha ka khatwai tarik jong ubna Julai jong usnem arjar phoi kata kalong ba lingba kini ki nongilam jong ka Indian Bar Association ki badai ka kenhuan jong kita ki lawyer ki nongi sai an ki bapau hapo ka ri India hai brokway dan de ban declare hero lamba kani ka National Immunization Support Alliance ban ong ba ka jing ya kani ka COVID-19 ka jing ya kani ka vaccine halo kani ka tika kalong ka aka da ka balai loy da ka monhi da ladi shimen om di ban penbo da mano namar it's not compulsory kamlong ka aka ban ong ba kanlong ka ta ka banta ka bakrao tinak ta ka daw ide ba su thu shai ba kum ki pai ba nong shop snong ki ba em hi hapo ka jala meghalaya kamtam hapo ka ri India brokway nang ni shakmak ngi ban ken shai ngi ban sung thu shai bang ngi ban bot ro ya ka jingkren bang ngi ban sngap ro ya ka jingkren ka balada ban kren leng ba usa Mansukh Madavia ubadei u health minister jong ka Government of India ya ka balada ban penpau shai vaccination of school children it's against COVID-19 ya kani ka aka balada ban kren kata kalong ba even if other countries have opened up vaccination for children and young adults in 12 to 17 years age group the uptake is very low kata kamut ke aka berkhoi ladang ni persang ban keren ban ong kalong kumta kalong ke aka ke baduna kata kamut kalong ke aka ru ke bapean adu kata nama belai u health minister lo dapat ong hero jong ka Government of India jong ka sarkar India berkhoi da ka ong ba ka jing ai ya kan ni ketika nak kamta ki kena school ni kena pulih
Beper kata kalau persya aro COVID kat kendai nama balai ka COVID kat kendai hero hadu kani ka bamenta ni habi ban ong bakadi ka COVID-19 it's a man-made vaccination, it's a man-made disease made by the people, of the people, for the people, to die the people. Because why? We are living under the depopulation made by the political parties in India. Kata ni haban kren syai nak menta namar balai kajing persang jongki political parties ki bazan hapok hari India bro kawai ban wanra ya kani ka COVID khat kendai ban ong ban sim ya kani ka tika bagadi ka khlam kata ru kadai kajing wanra no da ka ba on penyap no ya ki babun ki brio ki ba em light no ya pok hari India da ka ba on wanra no ya ka ri senchar shimet om de shu kata ka ri senchar light no ban pelong no kum kata ka ri senchar shimet da mano shu om de shu ban pelong kum kata ka ri light load ka ban em light load kum ki pai ba nong snong ki ba em por India naman ngi de ba so thu shai bagi pai ba ki badan halal kata ka fundamental rights of the Indian constitution ai bangin em halal ka ri senchar light load ide ban em kum ki bri ki ba hok ki ba khoj ide ban em kum ki ri ba kentang klem da cha penbor hano ro la ka long hakno ko benta ka mangi dan ro ide ban long hi kum ki brio na ka benta ka hok ba ka jing shisha halal ka lasai ba ka lashi na benta ka lawe jong ki long din ki man din ki jong abang jong ki kata ka de ke ke benta ka ban nakaliang jong ka awaken dia movement de hani ka por ka bakhado ngi haban ong hero sashisin ya ka Synod College lembai principal ne kumju ya ki college ki ba pher ki ban pa jala me gele bro koi ba to na ni shakmat ngi ban so thu shai ban penduna yakini ki ai berkhoi bangin dai ban sngotu shai bangi dai ki brio na ngi dai ki mrau ki ba em kum ki brio andai ha bangi dai ki brio ki balang em ha ka belenti ka ba ublei usensha ya ka ba ublei IT hangi kum ki brio ki ba em ha ka lor ka lenti ki ba khoi ai ngi em halo ka lenta halo kata ka benta kum ki brio ki ba khoi om kum kita ki mrau ki ba em klem ka no ka jing lai loi kata ka dai ki beta ba kongsan pelat gini ki ai berkhoi withdraw no sisndon yakini ki covid cop pendam no sisndon yakini ki ai baro khoi ki badan ai ba ka educational rights of the people kan long sisa ka way na gibenta ka bakraw halor ka lasai ba ka lasisngi na ka benta ka laway jong ka jing em ka jonga ba jong pi kublai sibon kublai si jaru